Kita kiwei kin shad kumno? Mla khia ni. Ong kita wei kong ïa nga, pastor. Mynshuwa da phi nga bah khun iwei sha kpoh, iwei sha lum. Kine ki khun barit nga khling tieng leh. Oh, ryngkat ka rwai ki siew dang lait. Hynrei mynta khun jong wei sha Shillong, Bangalore, shuta, shuta, shuta. Ani don Jowai. Kong ni ngam lah rwai shuh, te phi tip leh ïa u pastor mo. Kaei ka daw? La tension ïa ki. Mynshuwa ba don bat ha lade te tension ïa ki, kine di rwai, rwai U Trai. Hynrei mynta wei shatai wei tai. Ni tip te kong deng i leh ïa u mynta. Ni don ha ïing ni leh hei. Ni te i Bah Deng, ni te i Bah Duh. Oh, tension. Pyrkhat shi kata. Ka don ka jinglynga, ka don ka jingpisa, ka la duh noh na ka jingsuk, ban lah shuh rwai. Kita kiwei kin shad kumno?